Hadian ke jingmi jong ka wei ke society ka balatip ka relief rehabilitation center ka badon hapok temyo renja ka don ha uput usam jong ka shnong renja ka bala INOC shakibriu banabar jella banya khayi pateng hapok ka te ka yo ka bakila yo bor lingba ka wei ka an ka bala menjur daki arngut ki MLA jong ka jella uba AL hek bat uba sanbor shulai ka bala pa sa ka khatn riu tarik February hajar nyo Nakaliang kahnyo Trip Integrated Terrestrial Organization mentakasi kashitarik unai luar hadian ka jingyo iya katekaan kilayo banya kendu yo Chief Executive Member jongka KHADC uba Penyat Singh Siem banle AA halor ka jingmi kateka society namar nakaliang kaseng kalaong bakat kum kamiliam act kateka jaka kamhab haka society lani kataka RR colony kumbaki kam hendrei kadang David hi kathem yo renja bantuan support dasi. Te kumba kalak pau mana kene bagi peradekot macam hitung yang bahagian nong my area kila lek mandibat dikit yang tai. Lek kumban pencai susu kani ke sedang kum ni kawan kawi ka anonymous city yang bahagian post hang tu kia tu ba hapo temring ja ante kadon kajing ai ya kata ke NOC lingba kita ki society ki bela ai bor do minister elhek bakal ambil sambal sulai pas nama rajar nyo tengi pat nyim not banwan sakmat henry ngapa sai ki ngong ba ke lada kalong be ai ruban de check terding license bre kajing bah let de check man pegawai kedukan kanang bengin yo ya kita kisaki sabot kanang ban pensisa ba kidon kita ki mendiri hapok bajela go hapok bri nyo pada kindala ada point kindala kandang terding license kilap ba ki katokan ni NOC kabala isu dekat society jongka relief rehabilitation center te hangta ni pha ki ba khile indo ber kita society dan kindala i kando te kilap i kani ko ke kani ko wei ka resolution ko ba kilap pa sa ka kandre tarik nai ba har arajar nyo tingin dala pulis ay ba ni pe i kani ka tarik imat kade tangka ka jing pumbi election jong gini ki armut hal to pos but ngindal check pat katum ka Millennium Act barok phi la tipi kakum ka constitution jong kare India ro lada exam ye katu ka jaka kila ong specifically ba ye kate jaka la exam andre ngindal pek pat katum ka ni ka Millennium Act ka kran shai ba kinu ki jaka ka brang hapo ka ni ka schedule area ka dang hap be hapo ka Millennium same ship kabomot katay ka RR colony kaday ka temrenja ka RR colony kumla kam de kita society but kat kum ke bab kito kinong saya kato ka resolution te hangning highlight ba yo CM badai ban shim action te mentan u la to la pas ko wi ka notification specifically tang to hapo temrenja itu ikan ba yaki NOC ya trading license unum aire lada kimpan re ka NOC na po ka tembenja kata kala kandai ka notification ka ba ila pas mentan ba kin sa permit shibit ya kata ka notification ka Millennium Act ka rule arhaja kandai ka Millennium Act 1959 ka rule arhaja karsan kala kan shai ba ka ka ba kila soy hakni ka suk kandai ka jong ka society kalong beain dan ne kalong illegal hakmat jong ka disconceal ba hakmat jong ka Millennium Act kunjuk te nistonat ba u lingba jung CM ula ong ba kajing thok bajungi ka de chispa but un ya trelang ba ula pan du kajing yarap ba due to ba kiduna manpower in ya trelang ba ki hakinu kinu tu ban rat dingkong an penduna ya kajing wan bo hosnong jung ni poi ai nan de ta mendet wan khai hang ne po kabri nyokra te ka ba smo phalaru kalong kumne hakapor badang lik khendra kini ki para ki jongi la don wei ubakam bo be inspector nak po ka KHDC ula do phone yaki wong ba wan yek nduk personal te nyakwa ban pha ba kurwo chu ba kumi kita ki do lap ni ha ka je mendre nyop trap ngim pediang da antat ba bagi wat num pembi ki para ki jongi ta ka pisa ta ka phau ka spa yongi tap na sintor ba na todong ju katangi keren ka basha Himla ban thiet ni ngin jeng hal ya la ka hok ban ngin jeng la kan nong ren bat ni la
ongru yo si mentan mil aero de jito de ban penistam jikini ki brio ki buan don le tam ka bri nyokra kata nadu menang IP kat kum ka resolution ta hoy kala pausai ta baki don ke jing thumu henrei kamelim ek pat kam sha de yaki lada pi ong headman ru to thok headman ta kat kum kamelim ek ong headman de bandi traditional un de khasi ta klemong de to bukhar pu e dedi pakai je kran lagi jing sisa kita lagi kita ki bau ki suwan bu haisnong kimdan hop kimdan yu henrei bangi dang subaha taki ka kerwa bangan pha sakiru haba mewo wan song sne song khop tari khop wat num le balai wat num kwa ban kam trai lam me kwa ka men yo me kwa ka jing ba men yo henrei men kam ye kam nei kando kata nimla ban ya namar ba kundo kadi ke jong kata gin ngoi pi ka wei ka notify men halor ka Trade by non-tribal, kat ye katuka, temrenja. Kabam day shu ban sim NOC ni society day ban sim big na katuka, dong temrenja. Mong kasnong namar kadang hap ka jing pejong kasnong renja. Te ya kata buat kabam ka council ho kala ai si ngong minnet ti kala ai chispa ka asuran. Ba kan trading ba kin ya kum ka bor ka ai ka kum kata ka million sim ship. Kin ya tek kenang bau mano kinum la ban le politik stang na kabenta simet ka jongki kata pet ngang na du pasang mener ngo IP ka jing pas jongki ya kan ni ka resolution ka dei try ka to ka por usnem arhajar nyo arhajar pra kala dei ka election kipen bit election namar ba kite ba hakum no ban khring ya kata ka vote election kata ka digam nung kong te ka baar ka pausai ba kini menswa ki dei kita ki mok kita ki rew idri ki bla don haga kun hon kum no ban de rumende ndri maki pat kiba ri biang yo besen man pen ne pensa ne hapo jela jungi kalong ka ba sung thamula ke bat ila pausai ba kimdi ki popule kot ki klem pule ye ka milim act ka bala pas na tu 1959 ka ba ka kren kum no ba shoban soi kat ye kan ni kila di ban tip ke ka milim act ka kren kum no hapo kata ka shede area jong bri